Uba adan mila basamoy Presiden kaseng VVP ulaong bagi seng bahalang kila syat aka sarkar MDA ka benengkong bagi lawan ra ya resolution na po assembly taman law na di ban penwan ra ya LP ban kendo de ban syat aka sarkar pedang aga juga po ulaong ru sungo phala ya jingong jung umrang ba bagi nang balabar jelai buan sini kem kami ko parliament nomor umrang ba na du kasi ka benengkong bo simti kem umrang ba ulaong ba menekam su ya LP ia kan dia pada dalam pau bagi nak tok kubur kala keliu na u hakam dia bagi jeng ong jong berjeng ba kon asang ba bagi nak belabar jelakan mereka buat permit apa kuan sini Mayu yana di simet ngampla bagi ka kentin kami no chief minister no konrak sama namar balai ngak kenau ya ka ai ka kentin ka friend haka sni ka shimpi kom chief minister wong let us not talk about ILP. Kata ka kentin ka bami na u. Aga mo shimti, aga singi shimti como chief minister. Te kata ka kentin. Ba kini ki beri kim kwa iginu ki mechanism lani kita ki an kiban telakam. Ngimong kiban kang, ngimong ban kang. Reban telakam ga jingrum kerthep. Hi ka hadu bangila sakni lut ki kam ki jam na dong sodong. Kini kicu gibri ki bangko ban kren ni ka ILP ki ban pau hari kini kicu gibri ki penbit pi ki seng balang jongi kila syak penbit ha ka sarkar MDA kila syak penbit ha ban nabiang ka sarkar MDA ka pas ka resolution nam tak ILP om da ka jingtmu ban pentri kam ya ka ILP hendrai ban laumet ye ledi na ka issue ILP ki pas ka resolution balik kim dawana ka sarkar India bagade ban weng ya ka presidential order ban revoke ka presidential order ka ba issue ha ka tu ka sni hi ka baki song dorba ban wengno ka kentin khasi jaintia na ka preamble jong ka Bengal Eastern Frontier Operation ngala de kren ni kini ong gi seng bahalang kila sha shet syukur kila sha pon ha ka sarkar MDA de menta kila de lau sho ya ka jing ya ka issue ILP na ka keti ki joki kila de nyak se Delhi ya ka ni ka benta te kibri ki badan kum ta ka mindset ki belum mainstream ke kom perkhat haki hi ngam i baganon ke jing perkhat kerpang ini try muluk try jika haki namar baka lapen he pensan le si ki shabar na kan na kari ke jong kinum sutho ye ke jing dot kami ki an bane dai te ngam phla ke jing kren ke jing ki den ringa shu smo sen ai ye ki seng balang bakila sha shet kila sha pon ha ka MDA1 daga baka penbi ki pas ke resolution dalam taban terkam ka